Da ka jing thmu ban pen KM biang ye ka we ni ki rukom shat tan rai jong ka rai nong tung ka bahap hapo ka hima khiriam siemship ka blatip kum ka shat lakimpong ka blajura ke shi sen chi snam malau snam hashwa ban thung bantem ka rai nong tung haringkat ba ka sinjuk ki rang ba shnong ba norbar nong tung border area kin sapen long ye ka shat lakimpong na ka benta arsngi ka ban sedang ha ka arpu we ban arpu artrek mentau bana ye yong ha ka shnong ummat Habakran berkilat pathai kubur hanong po kinong yalam shnong jong ka right nong tung iba miwel shadap baru president jong ka sinjuk kirang ba shnong right nong tung border area iba blikshan sotun laong ba hakilai snem bladep kim shim nala ban penlong ye kini gejing shat tan rai na ka daw jong ka jing sapriang ka jing pang covid khat khandai kum ta ban pen KM biang ye ka shat lakim pong ka right nong tung ka sapenlong ye kini ha ka rukom ka ba dei tang ban kan tiyo ye ka kolshor henry ru ban kring ye ki nong wan jungo kai perthei ban kan tiyo ye ka roi ka par ha ka shnong ka thau ka chungshat la ko pong kan long ko compare ha ka tega si ka bangila ada ban pen lang nin pen long ya ka program ki prepare na kaliang chunga ko mo presiden chung ko sinjuk ba shnong ngadon ban kerpan ye ki ni paradok prasnam ki badan kemensin banwan ban sakhilam ye ketika si ni kolshor sungi ka badan ru hapo ka shnong umat ingin yo i ban ngin snaru i kidur kidar ha ka dur sungka ha ka dur sungki yin trap yin plang ka badan hapo sung ulu mau ba na ka bantai suka ni ka shat